ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management Shillong ka khot admission haki professional courses bapair Iaka Jingdkoh ka ba khamnya lecture ka City Office 100 Academy ha Hnlc Frank Motors, authorized dealer of Tata Motors PV, is now open at Light Corny, Shillong. We are here to offer you India's most safest cars and to ensure you to get the most out of owning a Tata vehicle. Ka sorkar jala mentaka sngi sedang joka dorbar senrai kala pelait paitba Iaka Kaiphot toket jong retired justice ki wifi halok jingsha siadiap Nongialam Barim ke Hnlc uba shell starfield thank you haga step prangap jongka khatlai trik unai nailar arhajar arfoi karkum ke jingla pala IT do justice wifi lakdo yaki babun ki jingduna bar ki jingdkoh haga jing Treikam ki Pulit kabla pelong hado banda sha siadiap Nongialam Barim ke Hnlc ka Kaiphot kalong bagaladong ke jing punkhre nega plan hachwa ban late ban Jingkhynra yaga Ïing ke jong uba cheres ban chukem yau Hnlc ni ke jing punkhre kala pulom no namar ke Jingdkoh Treikam bar ke jing le donbor klem da perkhachwa jong ki Pulit kabla wanra penban ya ke jingyap jong teu Nongialam Barim ke Hnlc hakdai ka Kaiphot nalor ki nong saki ki ba ka commission kala toket laburi lut ya ki kerteng ju ki Pulit bat baro ki bedon kti ha ke Jingkhynra ya ke Ïing uba shi katkum ka Kaiphot laong ba ki Pulit ki larai ban Jingkhynra pat let kem uba cheres hadin bakilayo yaki sabut bolwa donkti hagi kambean jong Hnlc National Liberation Council Hnlc pada hadin balayo jingtip bagadong ke jingtmu ban penbethayo bom IED haki tarik khatlai khatsaw khatsan jong unai nailar arhajar arfwe han nong ba shlong